Ha ka kot. Ha ka kot. To, hai la. Khublei shibun Barit ba pynïaid ïa kane ka jingïalang na ka bynta kane ka por ba phi la ai ïa nga ban ïeng hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Nga ai ka jingkhublei ïa i District President ba la don ryngkat lang bad ngi ha kane ka rally ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa i Senior Advisor jong ngi, Bah Thomas Malai, ba la don ryngkat lang ba la ai ka jingkren shakhmat. Kumjuh ruh i Reverend Pastor Batskhem ba la don ryngkat lang bad ngi, ba la synran lang ïa ngi, long kum para jong nga, ba ju synran ban ïarap lang ïa nga sha kylleng ki jaka. Kata nga ai khublei lut ïa ki riew rangbah baroh ki longkmie ka Nongshim Kyrteng na ka bynta ban ym shim ïa ka por. Bad nga ai khublei i Bah James ruh ba la ai ka jingkren shakhmat, nangta i Babu Mathias, nangta i rangbah shnong jong ka shnong Mawrong, Bah Banbohai Makdoh. Nga ai ka jingkhublei ïa phi na ka bynta ki jingkren shakhmat shibun kiei kiei phi la pynsngew. Te ka jingkhublei ka lum lang ïa baroh khoit ki riew rangbah sha kadiang sha kamon shadien jong nga, ki longkmie, ki samla, kiba la ïadon lang ha kane ka por. Bad kumjuh eh khublei, ka jingkhublei kaba kyrpang sha phi ki paidbah kiba ïeit, ki paidbah kiba ïeit ba la ïeh ïa la ka jong ka kam ka jam, phi la ïeh ïa la ka jong ka ïing ka sem na ka bynta ban ïa poi sha kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi hangne hapoh shnong Mawhati. Khublei shibun eh na ka bynta kane ka jingsbun ka jingïeit ka jong phi. Kane ka pyni ïa ka dak jong ka jingïeit bad ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga, ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka party NPP. Khublei shibun eh na ka bynta kane ka jingïeit ka jong phi. Ngam don eh ban siew kylliang ïa phi, hynrei ngan sa siew kylliang ïa phi da ka jingshakri kaba hok, da ka jingshakri kaba sngewrit, bad da ka jingshakri kaba jynsur mynsiem na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Khublei shibun eh. Te nga shim syndon ïa kane ka lad ban ai ka jingsngewnguh ïa ka Mawhati Circle kaba la shim ïa kane ka bynta ban pynkhreh pynkhrum ban pynbit pynbiang ïa kane ka rally ka jong ngi na dong sha dong, dei ma ki kiba la bun kam, ba la duh thiah la duh dem na ka bynta kane ka jingpynkhreh ka jong ngi, jong ki na bynta kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi. Te nga ai ka jingkhublei ïa ki volunteers, nga ai ka jingkhublei ïa i rangbah shnong, nangta ïa ki nongtrei jong ka shnong baroh khoit kiba la ïadon bynta na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka sngi. Bad nga ai ka jingkhublei ïa ki president, ki secretary, ki nongkitkam jong ki circle, jong ki unit kiba pher bapher, kiba la ïadon bynta lang ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop, ka sngi kaba khraw. Te khublei shibun eh na ka bynta kane ka jingshim khia ka jong phi na ka bynta kane ka sngi. Bad nga ai ka jingkhublei kyllum sngew lang ïa baroh kiba la don bynta, kiba ngan ym lah ban jer kyrteng ha kane ka por. Hynrei nga ai ka jingkhublei kyllum lang ïa phi baroh iwei pa iwei na ka bynta kane ka jingsbun, ka jingïeit bad ka jingkyrshan ka jong phi na ka bynta ban pynurlong, ban ïadon bynta ha kaban pynbit pynbiang ïa kine ki kam ki jam kiba ma ngi mynta ka sngi, kane ka sngi ka la long kaba jop bad kaba itynnad bad kaba don jingkyrmen. Te nga ïohi ïa ka mynsiem ba shitrhem ka jong phi ba phi la ïa wan shane shapoh madan, ki dur khmat kiba samrkhie. Da peit kumne, la ngin ïa la thikna hi ba ka 2 tarik ngin sa ïalum biang kumne ba ngin ai ïa ka jingïashah, ka jingïakmen na ka bynta kane ka shnong Mawhati ka jong ngi. Hynrei nga buh tang kawei ka jingkyrpad, mynta ba ngin la mih na kane ka jaka ba ngin ïaid da ka jingjai jai, da ka jingsngewrit. Ngin ïaid da ka jingjai jai, da ka jinglehrit bad ka jingsngewrit na ka bynta ban ïabit ban ïabiang lang haba ïaid, haba ïeng, haba leit, haba wan. Bad ha kajuh ka por nga pan map ba ki kam paidbah lehse kin don ki jingbymbit bym biang hangne hangtai, ki jingduna hangne hangtai, ngim lah ban pynbit ban pynbiang lut ïa kiei kiei baroh khoit. Hynrei sngewbha ban map na ka liang ka jong ngi, na ka liang ki volunteer, na ka liang ka team ka jong ngi, ngi la pyrshang ban leh ïa kiei kiei kaba bha. Hynrei hangno hangno kin don beit hi ki jingduna, ki jingbymbit bymbiang, sngewbha ban map bad sngewbha ban ym thew ïa kita ki jingduna ka jong ngi. Ta. Te da ba la poi sha kane ka bynta kaba ngan ïaid khyndiat sha ka bynta jong kane ka jingpynkhreh jong ngi sha kane ka election, nga shim ba kane ka sienjam ka jong nga, kane ka jingsaiñdur ka jong U Blei ba ngan lam lynti ïa kane ka Mawhati constituency ka jong ngi. Ka jingsaiñdur ka jong U Kynrad namar ba ngam poi pyrkhat ba ngan wan ban ïaleh election nangne napoh Mawhati constituency. Hynrei ki jingsaiñdur ka jong U Kynrad u la psiah ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga. Lyngba ki rangbah, lyngba ki rangbah, ki longkmie, ki samla ba la wan ban pynsngew ïa nga na ka bynta ban wan sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ban ai ka jingshakri ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi sa ïoh kato ka ktien Ba hooid, nga lah ban ym tip ïa ka plan ka jong U Blei, kaei kaba u plan na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Hynrei nga tip tang kawei, ba ka plan ka jong U Blei kam ju fail. Bad nga ngeit skhem ba ha ka 2 tarik ngin ym fail. Ka dei ne ym dei? Ha ka 2 tarik ngin ym fail. Namar ba ka jingsaiñdur, ka plan ka jong U Kynrad kam ju fail. Namar ba ngi don ïa ka jingthmu kaba bha. Te namar kata ka daw ngin ym fail da lei lei ruh em. Bad kane ka jingwan ïaleh election ka jong nga shane, ngan ong ïa phi ba kam dei na ka bynta ka jingmyntoi jong nga ïa lade shimet. Namar ïa lade U Blei u la kyrkhu ïa nga lyngba ki kam ki jam, nga la bit nga la biang, ba nga la lah ban pyndap pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ym ba nga wan ban ïaleh election na ka bynta ka jingmyntoi jong nga ïa lade shimet. Hynrei nga wan ban ïaleh ïa kane ka election na ka bynta jong phi u duk u suk, na ka bynta jong phi ki kup shiliang ki sem shiliang, na ka bynta jong phi ki nongrep ki nongriang. Te namar kata ka daw nga ïeng bad nga tur bad nga la ïeh ïa la ki jong ki kam ki jam mynta la jan shisnem ban rung sha ki shnong ki thaw, ban ïakynduh ïa ki paralok ki parajor, ïa ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ kaba ïeit ka jong ngi. Te nga la rung, nga la wan, nga la rung sha ki kyndong ki kynshrot, sha ki shnong ki thaw ki bym pat lait kali, kiba hap ban ïaid da ka kjat ruh, nga la wan lut sha kita ki shnong na ka bynta ban sngewthuh ïa ka jinglong ka jingman bad ïa ka jingdonkam jong ka Mawhati constituency ka jong ngi. Te namar ba nga ong ïa phi ba ngam wan ban ïaleh election shane na bynta ka jingmyntoi ïa lade, bad nga kular kumba nga la ong ïa phi mynne ba ka jingshakri kaba hok ngan ai na bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba ki skim katba lah ngin sa wanrah, ngin sa tan shibun ki mat treikam kiba ngin sa kren sha nangne shakhmat. Te hynrei sa kawei kaba nga kwah ban ong, ba nalor ki skim, ki development scheme kiba pher bapher, ba wat ïa ka tulop ka jong nga ruh ngan ai sha ki khynnah kiba duk kiba donkam ïa ka jingpule ka dang leh. I Bah Shirom i la rwai sngewtynnat, i ong ai ka development, ai ka skim shi paidbah, shim ïa lade tang ba ka tang ka tulop. Hynrei ngan ong ïa phi, wat ka tulop jong nga ruh U Blei u la kyrkhu ïa nga, nga la bit nga la biang. Te wat ka tulop ruh ngan ai sha ki khynnah kiba duk na ka bynta ka pule ka dang leh ka jong ki. Te khyndiat haba ïadei bad ki mat treikam na ka bynta kumno ban kyntiew ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hadien ba nga la dep wan kylleng sawdong, nga la ïoh ban frame, ban pynwandur ïa ki mat treikam ka jong nga na ka bynta ki policy treikam kiba ïadei na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta ngi la lah ban pynwandur bad nga la share ruh hapoh ki WhatsApp group ïa kato ka mat treikam kiba katto katne kiba nga la lah ban thoh hangto bad ka dur. Hynrei ban kren lut kito kiba la khot, ngam kwah ban shim ïa ka por. Phi la ïa pynlut ïa ka por baroh shi sngi, phi la thait, phi la ïa jrem. Hynrei khyndiat khyndiat tang kat ban mat, ban mait phang lyngkot lyngkot na ka bynta kumno ba ngin ïa kyntiew ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kaba kongsan eh, kaba khmat eh, ka dei ba kumno ba ngin weng ïa uwei u dieng pyngkiang uba khraw tam hangne hapoh Mawhati constituency ka jong ngi. Bad nga tip baroh khoit phi ïa tip ïa kata namar ba ha man la ki meeting nga la kren ïa kane ka bynta. Nga kwah ban weng ïa une uwei u dieng pyngkiang bad uta u dieng pyngkiang ka long ka jingduk bad ka jingduna ha ka ïoh ka kot. Ka dei ne ym dei paidbah? Hangne Mawhati constituency ka jong ngi, 95% nga lah ban ong ba baroh khoit ngi dei kiba duk kiba suk, ki kup shiliang ki sem shiliang. Te nga ïohi ba ka jingeh bad ka jingsahtdien jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka dei hi na ka daw ba ngi duk, ba ngi duna ha ka liang jong ka ïoh ka kot. Namar ba ngi duk, ngi sa duna ha ka liang jong ka jingnang ka jingstad. Ngi sa duna ha ka education. Namar ba ngim lah ban kyrshan skul ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Nga shait kren shem mynsiem ïa kane man la ka por ba nga lap sha ki nong, sha ki shnong sha ki thaw, ban lap ïa ki khynnah kiba rit barit bapli, kiba dang dei ban heh ban san ban mareh hapoh ki phyllaw skul, ban kmen hapoh ki phyllaw skul, ban ïoh ïa ka jinghikai, ban ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Hynrei bapli, i khyllung bapli ki hap ban pep skul noh, ki hap ban bah para noh, ki hap ban trei ïa la ki kam ïing ki kam sem bad ym ïoh shuh ka lad ban leit skul. Balei? Na ka daw ba ngi duk. Ka dei ne ym dei paidbah? Bad nga lap ïa ki ïing ki sem kiba ki khynnah bapli ki nang ki stad bha, ki pass, ki ïoh distinction saw san tylli ki subject. Bad nga la lap ha ki longïing kiba nga la ïoh ban rung da lade ban sakhi ïa kata. Bad nga sngewsynei ba kim lah shuh ban pteng ïa ka jingpule ka jong ki na ka daw ka jingduk. Bad kim lah shuh ban leit ban pteng ïa ki jingpule kiba pher bapher, ki hap ban shong noh ha ïing shi snem ar snem lane pynbylla shuwa, pyntrei shuwa, tad ynda haba la lah ban pynlang pisa, bad sa lah ban phah biang ban leit pule. Nga la lap ki longïing ki longsem kiba pynleit skul ïa ki khun ki kti kiba plie da kaba shim da ka ram. Bad bapli ynda la dei ka por ïoh report card, ka por ïoh ban ïoh result, kim lah ruh ban ïoh ïa ka result. Namar balei? Ym lah ruh ban siew bai skul. Dei ne ym dei kata? Bun ki longïing ki longsem nga la lap ba shuwa ban leit shim report card ki hap ban leit wad shuwa ïa ka ram ka shah ban pyndep ban pynkhuid ïa ka bai skul. Te kine ki dei ki jingeh nga ïohi namar ba ka jingduk bad ka jingsahdien ka jong ngi namar ba ngi duna ha ka liang ka ïoh ka kot. Te kumta kane ka Mawhati constituency ka jong ngi ka donkam ïa phi bad ïa nga na ka bynta ban wanrah ïa ki jingkylla, ban wanrah ïa ka roi ka par, ban wanrah ïa ki mat treikam kiba dei ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Ma phi bad ma nga ngi dei ban long kita ki agent of change, ki agent jong ka jingkylla, ban pdiang ïa ka jingkylla bad ban wanrah ïa ka jingkylla, ban transform ïa kane ka Mawhati ka jong ngi na ka jingdum sha ka jingshai, bad ban wanrah ïa ka jingkyrmen na ka bynta ki hep ki barit ki jong ngi, na ka bynta ki khun samla, bad na ka bynta ki pateng ki ban wan, bad na ka bynta ka shnong ka thaw, bad na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumta kumno ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot? Ngi don shibun ki mat treikam kaba ïadei bad ka bynta ki khun samla. Ngi don ki policy kiba kyrpang na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Bad ngi don ki policy kiba kyrpang na ka bynta ki longkmie. Phi la ïohsngew mynne na i ma Thomas Malai ba kumno ba i la kren shaphang ki SHG, shaphang ki longkmie. Ap khyndiat mo. Bad ngi don ki policy kiba kyrpang na ka bynta ki nongrep. Kumno ba ngin kyntiew ïa ka rep ka riang bad kumno ba ngin kyntiew ïa ka rukom rep ka rukom riang kaba thymmai ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Ngan ïaid khyndiat ha kaba ïadei bad ka policy jong ki samla. Kane ka sorkar ka dei kaba la wanrah ïa ka sports policy, ka la wanrah ïa ka youth policy na ka bynta kumno ba ngin ai ïa ka nongrim kaba skhem na ka bynta ki khun samla ka jong ngi. Bun ki khun samla ka jong ngi mynta ynda la nang la stad, la pass BSc, la pass ki kyrdan kiba pher bapher, hap shong ha ïing. Ym don kam, ym don jam. Bad ban leit sha lyngkha, ban leit sha lum ruh ym lah shuh ban trei, ym lah shuh ban trei. Bapli ka dei hi. Namar la shu don la im ha ka jingpule, te kumno phin kin lah ban bat mohkhiew, ban bat wait, ban bat kane katai. Te kin ym lah shuh ban leh ïa kata ka bynta. Nga sngewthuh hi. Te hynrei ngi dei ban don ki lad ki lynti kiba kumno ba ngin ai ïa kita ki nongrim, ki mat treikam na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Te kumta lyngba kine ki youth policy lane ki youth development program, ngi don shibun tylli ki program kiba ngi la leh mynha kine ki 5 snem kiba la leit noh. Bad ngin nang sa wanrah shuh shuh ïa ki development program kaba dei na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Ngi kwah ba ki khun samla ki jong ngi ruh kin ïoh ïa ka nongrim kaba skhem. Namar kumba long mynta ka jingma ka ap ïa ki khun samla ki jong ngi na ka daw ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Bad ka jingbun palat ka por na bynta ki khun samla ki jong ngi ka ïalam sha ka jingsniew. Ngi hap ban pynlong ïa ki khynnah jong ngi, ki khun samla ki jong ngi kiba bun kam, kiba busy, mo, kumba ong ka ktien phareng, khnang ba kin lait na ka jingsniew. Ka ktien phareng ka ong ba an idle mind is a devil's workshop. Yes, dei. Ta. Ta. Te ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat kaba ym bun kam, kaba thylli rung u ksuid bad ka kylla long ka workshop jong u ksuid. Te namar kata ka daw ngi kwah ba ki khun samla ki jong ngi kin long kiba bun kam. Bad ka jingma ka ap ka long ba ka jingkyrni jong ki jingsniew, ka jingkynrei jong u drugs kylleng surong ka ri Khasi ka Jaiñtia ka jong ngi. Kane ka jingma ka ap ha ïa ki khun samla ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi wanrah ïa ki mat treikam na ka bynta kumno ba ngin pyntin lynti ki khun samla ka jong ngi lada ki kwah ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ban seng ïa la ki jong ki kam ki jam lyngba kita ki startup, ki new startup, kita ki jait kam kiba thymmai ha kaba dei bad ka seng kam ka seng jam. Ngi don ki subsidy, ngi don ki scheme, ngi don ki loan ha kaba interest kaba rit na ka bynta ban kyrshan ïa ki khun samla ki jong ngi. Te nangta pat ngi don ïa ka sports policy ruh. Ngi don ïa ka sports policy ruh na ka bynta ban ai lad ïa ki khun samla ki jong ngi ban pyntbit ha ki sap ki phong kiba pher bapher. Peit nuksa ïa ka jylla Manipur, kumno ki khun samla ki jong ngi ki ïa kiew ha ki sports kiba pher bapher. Ynda ki la wan lehkai na ka Olympic, na ka Commonwealth Game, na ka Asian Game, ynda la poi hapoh ka jylla la jong, ki la ïoh bad ki ïing paki dulan, ki kali kiba rim dor, bad ym dei tang kata, ki ïoh ïa ki kam sorkar ruh. Te ngi hap ban ai ïa ki ïa ka platform, ïa ki samla ka jong ngi. Bad lyngba kane ka sports policy kaba sorkar ka la wanrah, la lah ban ai jingïarap ïa kito kiba wanrah medal, la lah ban ai ka jingïarap mynshuwa ki ïoh tang kumba 7000 tam haba ki wanrah medal shapoh ka state. Bad kane ka sports policy la dep draft ba la ïeh 15 snem da kito ki sorkar kiba la leit noh, la shu ïeh kumto khlem leh ei ei. Tad ynda la wan kane ka sorkar NPP man kane ka 5 snem la lah ban pynurlong bad ïa ki samla kiba wanrah ïa ki medal ksiar, medal rupa bad kumta ter ter, la lah ban ai ka jingïarap kumba 70, 80 hajar. Bad don ki khynnah ban ha kane lei kiba ïoh haduh 3 lak tyngka ruh lyngba kane ka sports policy. Te ngi kwah ban kyntiew ban ai ïa ki khun samla ka jong ngi ïa ka platform na ka bynta ki sap ki phong ki talent kaba ki don. Ngi kwah ban pyni ïa ki khun samla ka jong ngi ïa ka pyrthei. Ngi kwah ban wanrah ïa kita ki policy. Peit mynne hangne ki don ki khynnah kiba stad bha ban shad. Phi, ki khynnah hapoh Mawhati ka jong ngi ngi la don ki khynnah kiba nang ban shad kumto, kiba tbit. Te lada ngi ai ki ka lad ka lynti, ka platform, kim kut re tang ban shad hangne ha Mawhati. Ha kawei ka sngi kin sa leit shad shapoh national level, kin sa leit shad shapoh international level ruh. Ka dei ne ym dei paidbah? Lada ngim plie ki ka lad ka lynti, kan shu kut tang hangne hapoh Mawhati. Te namar kata ka daw nga kwah ban wanrah ïa ki mat treikam kiba khlaiñ bha na ka bynta ki samla, namar ngi kwah ba ki khun samla ki jong ngi kin ïoh ïa kata ka nongrim kaba skhem. Namar ka mynta ka jong ki ka dei ban skhem, ka mynta ka jong ki ka dei ban don ïa ka jingkyrmen, khnang ba kata ka lawei ka jong ngi ruh ngin ïoh ïa ka lawei kaba skhem, ka lawei kaba kiew, ka lawei kaba don ïa ka jingkyrmen. Te ngi kwah ban wanrah ïa ki jingai lad, ai kam ai jam ruh ïa ki khun samla ka jong ngi, ki jait kam kiban generate employment, ban ai kam ai jam. Namar ka kam sorkar la shitom ban pynïoh ïa ki khun samla ka jong ngi mynta. Ym lah ruh ban kular kam sorkar namar ba baroh baroh la ïa nang la ïa stad lut. Te kumno ngi lah ban ai kam sorkar ïa ki khun samla ka jong ngi? Te hynrei ngi kwah ban generate employment, ban wanrah ïa ka lad ai kam ai jam ïa ki khun samla ka jong ngi, lyngba ki processing unit, lyngba ki cottage industry, lyngba kita ki startup, lyngba ki scheme kiba ngi hikai ïa ki khun samla ka jong ngi ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ma nga ruh nga wan na ka ïing ka sem kaba duk. Hynrei nga sngew ïa U Blei u la kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong nga. I mei i pa jong nga iba duk, namar ngi bun ngut shipara. Nga sngew ïa i mei i pa ba i la ai ïa nga ïa ka jingnang ka jingstad. Nga sngew ïa U Blei ba nga long mynta kumba nga long kumne. Te hynrei nga la ïaid ïa ka jingeh, nga la tyngkhuh, nga la ïaid ïa ka rai eh ka rai dam kaba bun, nga la trot ïa ka maw ïa ka dieng na ka bynta ba ngan long mynta kumba nga long kumne. Te namar kata ka daw ban ïalam lynti ïa phi ki khun samla, nga tip bha bad nga sngewthuh bha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki samla nongkyndong kiba duk ki jong ngi, jong ki nongkyndong ki jong ngi. Namar ba ma nga ruh nga dei hi u nongkyndong ba nangne napoh thaiñ Ri Bhoi, u pa jong nga nangtei napoh Umtngam. Nga sngewthuh bha kumno ban ïalam lynti ïa ki khun samla ka jong ngi. Nga isynei ban peit ïa ki khun samla ka jong ngi hangne hapoh constituency bad kylleng ka Ri Khasi ka Jaiñtia ka jong ki. Nga shait kren ïa kine sha man la ka meeting namar ba ka ktah bha ïa ka mynsiem ka jong nga. Da kaba burom ïa ki khun samla ka jong ngi, katto katne nga la lap ba plie ki thep shi thep kam. 5 snem, 6, 7 snem, ym ïoh kam lano lano ruh. Te haba ym ïoh kam, te ym nud ban leit shong kurim, dei ne ym dei? Ym sa khun kumno haba ym biang ka kam ka jam? Te ka kam ruh thep hi, kurim ruh ym nud ban wad, haba kut kurim ruh duh, kam ruh duh. Dei ne ym dei? Te ngim kwah ruh ba ki khun samla jong ngi kin shong marwei. Nga te ngam kwah, nga isynei. Ki dei ban don la ka lok la ki khun ki kti. Ki dei ban don la ka ïing ka sem. Ki dei ban don la ka kam ka jam. Te namar kata ka daw ngin sa ïatrei ryngkat lang na ka bynta kumno ban wanrah ïa kine ki youth policy, na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par, ban wanrah ïa ki lad thaw kam thaw jam na ka bynta ki khun samla ka jong ngi hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ha kiba dei bad ki longkmie ruh, ngan ym pynjrong shuh ïa ki longkmie ruh, ngi don ki lad ki lynti na ka bynta ba ngin plie ïa ki ïa ki lad ki lynti ba ma ki ruh ki hap ban bit ban biang. Nalor ba ki longkmie jong ngi ki long kiba trei shitom bha. Nga ïohi haba nga leit sha man la ki shnong ki thaw, ki leit rep, ki leit sha lum shapoh lyngkha, nangta ynda la wan sha ïing pynbiang pynbit sa ka kam ïing sa ka kam sem sha ka shet sha ka tiew, ki trei shitom bha. Te ngi kwah ban ai lad shuh ïa ki longkmie ka jong ngi ruh na ka bynta ban kyntiew ïa ka economy, kata ka rural economy lane ka local economy. Namar ba nga tip, lada ngi hikai hi ïa ki longkmie ka jong ngi, lada ngi ai lad hi ïa ki longkmie kiba ïeit ka jong ngi, ka kam kam ju fail. Namar ba ki dei kiba trei shitom bad ki dei kiba minot haduh katta katta. Bad kham shi kitei ki bhoi wah ki jong ngi shatei bad ki bhoi them ki jong ngi shane, nga shait lap bha ba ki longkmie ki jong ngi kim ju pynlehnoh ei ka por ka jong ki. Ba bun pdeng jong ngi mynta ha kane ka por ngi pynlut ïa ka por hapoh ka mobile. Dei ne ym dei? Hapoh ka mobile beit, smartphone beit, baroh baroh ngi la don smartphone, bad ngi pynlut ïa ka por ka mobile. Hynrei ki longkmie kiba ïeit ki jong ngi nga i, da ki ïathuh khana, da ki shongkai ruh ka kti jong ki ka treikam beit. Ki ïathir ksai. Dei ne ym dei? Kane ka dei kawei ka bynta kaba nga kwah ban kyntiew bha. Ka sericulture. Ka jingri ki khñiang rynliang tip, ka sorkar ka la shim ïa kane ka bynta. Hynrei nga kwah ban leh shuh ha ka rukom kaba kham long organized. Ka rukom kaba kham ithuh da ka pyrthei ban ïohi namar ba ym tang ba ngin die ïa kito ki jaiñ kiba ngi la thait. Hynrei ngi kwah ban die ban export ïa ki ksai ruh. Kine ki ksai ka don ïa ka jingdemand sha ki ïew jong ka pyrthei, shapoh global market kaba ngi ong. Ka don ïa ka demand. Namar ba ki phareng ki sngewtynnat bha ban phong ïa kine ki jaiñ kiba mih da kine ki ksai ryndia. Namar ba kine ki jaiñ, kine ki ksai kiba mih nangne napoh Ri Bhoi ka jong ngi, ki dei kiba kham bha ban ïa kiwei ki ksai kiba mih sha kiwei pat ki jaka. Bad u don ïa ka jinglong kaba kyrpang, kata ka dual thermal kaba ki khot. Ka mut lada phong ha ka por ba shit ruh ka pynpyngngad ïa ka met. Da phong ha ka por ba khriat ruh ka kham pynsyaid shuh shuh ïa ka met. Te shaei phin ïoh kum kata ka jinglong kaba kyrpang jong une u ksai. Te ngi lah ban export shabar ka jylla bad shabar ka ri ruh na ka bynta ba kin thaiñ ïa ki jaiñ ha ki design kiba pher bapher, ha ka rukom kaba pher bapher. Te kane ka dei kawei ka bynta kaba nga kwah bha ban kyntiew, nga kwah bha ban promote lyngba ki longkmie ka jong ngi, lyngba ki karkhana kiba rit, kita ki cottage industry, na ka bynta kumno ban ïa kyntiew ïa ki longkmie ka jong ngi lyngba ki SHG, lyngba ki VO. Bun tylli ki jait skim ngin sa wanrah, bun tylli ki jait kam kiba ngin sa pynrung, ki jinghikai kiba ngin sa ai lyngba ki longkmie. Bad ha kaba ïadei bad ki nongrep ruh ngi don ïa ki policy kiba kyrpang kaba dei na ka bynta ki nongrep. Mynne phi la ïohsngew ba ngi don ki mission kiba pher bapher na ka bynta ki nongrep. Ngi don katu ka Lakadong mission, ngi don ka ginger mission, ngi don katu ka honey mission, ngi don ka milk mission. Bun jait ki mission la leh da kane ka sorkar ha kine ki 5 snem kaba la dep. Te ngi dang kwah shuh ban dang wanrah shuh shibun ki jait mission na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi khyndiat ba kane ka Mawhati constituency ka jong ngi, ka altitude lane kata ka jingkynjang nangtei napoh sla duriaw haba thew, ka ïadei bha ïa ka jingrep ïa uwei u coffee, uwei u jait coffee uba ïahap bha sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi kwah ba mar synjop ïa kane ka bynta ngin sa leh ïa kawei ka pilot project na ka bynta ba ngin sa sdang ban pynshlur ïa ki nongrep ka jong ngi ban sdang ïa katu ka jingrep ruh. Bad une u coffee ba mih ha kine ki altitude, ha kane ka jait jaka, u bang bha. Bad u don ïa ka demand sha kylleng jong ka ri jong ka pyrthei. Bad ka dor u don dor bha. Bad ïa u coffee u kham neh kham bun snem. Ngi rep shisien rep, hynrei ngi lah ban kheit ïa utu u soh coffee man la ka snem. Te kine ki bynta kiei kiei kiba nga kwah ban wanrah sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Dang don shuh shibun kiwei ki jait jingrep kiba ym dei ba ngin rep tang ha u synsar, ha u sying bad u kba. Hynrei dang don shuh kiwei ki jait jingrep kiba ngi lah ban pynlong dawai, kiba ngi lah ban pynlong kim phniang sma u bih bad kumta ter ter. La don kiba leh shane hapoh Pamlaban, ka la don kawei ka SHG kaba nga tip ka la leh ïa kata. Te kum katu ruh ka dei kawei kaba utu lemon grass kaba ngi dang lah shuh ban pynshlur. Bad nalor jong katu ruh dang don shuh sa kiwei kiwei pat ki rukom rep kiba ngi lah ban wanrah sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad sa kawei ka rep, kata ki ong the future of agriculture, ka lawei jong ka rep ka riang, kata ka dei ka organic farming. Ngi kwah bha ban pynshlur ïa kane namar hangne ngi bun ki nongrep. Te ngi kwah ban hikai ba lyngba kane ka rukom rep kan nang kyntiew shuh ïa ka ïoh ka kot. Kane ka jingrep ka dei bym pyndonkam ïa ki dawai, ïa ki dawai sboh, ki fertilizer. Namar mynta ngi la ïa bam ïa ki jhur ki jhep kiba bun ba la shu pyndonkam da ka dawai. Bad kumta bun ki jait jingpang ruh ki la mih ha ka por mynta. Te ngi kwah ban pynshlur bad ka pyrthei hi baroh kawei ka la shim ïa kane ka bynta ban pynshlur ïa ka organic farming, ka jingrep kaba tang da ki sboh mariang. Te kane ka jaka bad kane ka dong ka thaiñ Ri Bhoi ka jong ngi ka ïadei bha na ka bynta kata ka jingrep. Bad ki jhur ki jhep, ki soh ki pai kiba mih na kane ka jingrep ka don ïa ka jingdemand kaba shyrkhei bha ha ka ïew ka hat shabar jong ka jylla, hapoh jylla bad shabar jong ka ri ruh. Ngi hap ban export shatei sha Dubai, shapoh Europe, namar shatei ki la long bha, kata ka ktien phareng ki ong health conscious. Kaba mut ki long kitkhia bad ki long aware bha ïa ka jingkoit ka jingkhiah ka jong ki. Te namar kata ka daw kane dei ka rukom rep kaba baroh baroh ngi la pynshlur. Te ngi hangne ngi long kiba don bok tam ba ka ICAR ruh ka don hapoh Ri Bhoi hi. Ka jan na ka bynta ba ngin leh ïa ki research, ba ngin leh pan ïa ki jingmut, ban leh pan ïa ka jinghikai nangtei na ka bynta ban wanrah ïa kata ka rukom rep sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi kwah ban pynshlur ïa kine ki jingrep ki jingriang sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, namar ba nga la ong ïa phi mynne, 95% ki nongshong shnong ki dei kiba rep kiba riang. Bad nalor kata ngi kwah ban wanrah ïa ki processing unit. U synsar uba ngi die shi shi kilo, ngi die kilo kumto, ngi die tang 100, 100 tam lehse, dei ne ym dei? Te lada ngi die pat, lada ngi process shuwa nangne, ngi shna shuwa nangne, shi kilo mih lai tylli. Bad uto uwei uwei u synsar uba ngi pyndonkam ban sar ïing. Shatei shapoh dkhar ki dei 350, 340, 370, 80 ruh ka por ka por. Te lada ngi wanrah ïa kata ka processing unit hangne, kata ka karkhana hangne, ka karkhana kaba rit hangne, ka long rukom ka lad ai kam ai jam ïa ki khun samla ka jong ngi. Ka lad ai kam ai jam ïa ki longkmie ka jong ngi. Bad ka pynïanong shuh shuh ruh ïa katu ka jingïoh ka jingdie ka jong ngi u synsar. Te kumba long mynta ngi shu die kilo beit kumto nalor ki jingshah ot kiba bun. Te don bok ba kane ka sorkar NPP ka la weng noh ïa katu ka tax na u synsar ba phi la ïohsngew mynne. Don bok. Te kumta mynta lei lei, mynta lei lei lada ngi lah ban wanrah, balei ngim lah, ngin lah ban wanrah ïa kine ki processing unit kiba pher bapher na ka bynta ban long ka lad ai kam ai jam bad ban kham pynïohnong ïa ka jingdie ka jong ngi ïa une u synsar. Te bun kiwei kiwei ki jait processing unit kiba dei na bynta ki soh, ki jhur, ki jhep, kiba ki la don lypa ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kumno ba ngin leh ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te mynta ngi lah ban wanrah ïa ki rukom, nga ong kumno, kito ki rukom ki karkhana kiba shna ïa ki umsoh na kine ki soh. Ngan shu ïathuh khana ïa phi, kine, une u soh trung uba mih nangne napoh Ri Bhoi ka jong ngi u dei ba bang bha. Bad u demand bha shatei shapoh Dubai, shapoh phareng. Te namar ba ngi ngim tip, bun une u soh trung wan thied da ki khar Assam nangtei. Da ki phew spah tylli ki pick up ki wan thied nangtei napoh Nongpoh ter ter kumto shatei ki export pat shabar. Te ynda la poi shapoh Assam, ki da thep bha ki synduk kiba itynnad kiba ibang kiba la print bha. Te la thoh da ka company jong kato ka company ba napoh Assam. Te da la poi shatei sha Dubai namar ba u bang palat, to u soh trung thiang palat. Te ka la mih kato hapoh social media ba ki ong ba the sweetness of Assam has reached Dubai. Ka mut ka jingbang ka jingthiang jong ka Assam ka la poi sha Dubai. Hynrei dei na uto u soh trung. Dei na Ri Bhoi jong ngi. Ym don ba tip. Te ngi hap ban plie kine ki lad ki lynti kiba ma ngi ki khynnah khun samla ka jong ngi kin export hi, kin trei hi, kin shim hi, kin pak hi, ngin wanrah ïa kito ki karkhana kiban shna ïa kito ki synduk, kiban song, kiban pak ha ka dur kaba itynnad, ka packet kaba itynnad, bad ai da ka company da ka kyrteng kaba nangne napoh Ri Bhoi ka jong ngi. Bad kumta ka ri jong ka pyrthei kin sa tip kaei kata ka Ri Bhoi. Ka Ri Bhoi ka dei ka ri jong ka dud bad ka ngap. Te hynrei ki lad ki lynti ngim tip. Te namar kata ka daw kam don ka jingithuh ïa kane ka thaiñ Ri Bhoi ka jong ngi. Te kumta ngi don kine ki lad ki lynti, ngi don kine ki mat treikam kiba na ka bynta ban ïa kyntiew ïa ka ïoh ka kot, na ka bynta ban ïa kyntiew ïa ka jingai kam ai jam ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te nalor kine pat de ngi kwah ruh ban kyntiew shuh shuh ïa ka jingnang ka jingstad kumba nga ong ïa phi mynne, lyngba ban wanrah ïa ki counselling center pat. Ban wanrah ïa ki counselling center hangne hapoh Mawhati constituency ka jong ngi. Bun ki khun samla ka jong ngi mynta, ynda ki la pass ïa ka 12, kim tip shuh ka lain aïu ba kin pule. Bad kim tip ruh ki kynja competitive exam aïu ba kin leit na ka bynta ba kin ïoh ban pule lyngba ka quota. Ka quota jong ka sorkar. Kaba ynda phi leit lyngba pule lyngba kata ka jingsiew ruh kaba duna, la siew ruh da ka sorkar. Dang mynnin nga ïakynduh ïa uwei khynnah bapli, khynnah samla ba pass BSc. U wan ban ïakynduh ïa nga. Te u kylli, u ong, sir, phi don aïu na ka bynta jong ngi ki khynnah samla ba la pule? Ka mat treikam aïu, u kylli ïa nga. Te nga jubab ïa u, nga ong, phi la dep BSc te leh noh ïa ka MSc ruh. U ong, em, ngan leit da ka MCA. Te nga ong, to ka biang kata ruh, leit da ka MCA. Te nga ong, balei phim pynkhreh appear ïa kine ki competitive exam, ka NEET, kaba dei na ka bynta kumno ba ngin ïoh pule doktor lyngba ka quota. Nangta pat ka JEE Advance, ka JEE Main. Balei phim leh da kita ba phin ïoh ban pule kumba pule utu u khun jong nga u la dep B.Tech, u la dep engineering, u pule lyngba ka quota, lyngba kaba appear ïa kata. Te nga la pynïakynduh ïa u bad khun jong nga bad ki la shong bad ki la phylliew jingmut. Te kaei kaba ïathuh ïa nga, ka ong, ade bah, nga sngewtynnat ba phi ai jingmut ïa nga kumta. Nga sngewtynnat bha, nga la ïakynduh ïa uwei u nongïaleh election hi, uba ngam kwah ban jer kyrteng ha kane ka por. Te u leit pan jingmut. U ong, sir, ngan leh kumno, nga la dep BSc, nga kwah te ban kham kumta mo, nga la dep pule te ban ïoh ka kam ka jam ne ban bteng ïa ka jingpule. Ba ngam don kam don jam. Te u ong, thied uwei u sniang, ri uwei u sniang, u ong. Ong, da la heh tu sniang die noh, sa thied biang sa ar tylli, ri biang, die biang. Kumta jubab. Te uta bapli, ka kyrdan pule da kham hapoh ban ïa uta BSc, te la dei hi ban ai advice kumta. Mo, te la dei hi. Te u la bapli, ynda haba la wan sha nga, u la mih na ka dur khmat kaba phuh samrkhie. Hadien ba ngi la lah ban ai jingmut, nga la lah ban pyni ïa u ïa kata ka future, ban pyni ïa u ïa kata ka lawei. Hangno ka lawei ka jong u ka don? U khynnah ba stad ba la pass ïa ka BSc. Pass BSc ym dei ba kai. Dei u khynnah ba stad. To mih da ka jingkmen bad da ka jingphuh samrkhie u ong ngi baroh shi ïing ngin sa ïarai bad ki kur ki jait hi ban wan ban kyrshan noh ïa phi sa. Nga ïohi ba ka don ka jingkyrmen na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Te kumta ka counselling center ka dei kaba donkam hangne. Lyngba ki expert ngin sa buh ban btin lynti ki khun samla ki jong ngi kano ka lain ba kin pule. Mar shu dep pule ban kloi ki jingïoh kam. Kiba bun ki khun samla ki jong ngi ïa pule BA shi BA. Hynrei don ki jingpule ba kham suk ban ïa ka BA ruh. Ba kloi ïa ka jingïoh kam ka jingïoh jam. Ki bun ki khynnah samla pyrsa jong nga ruh don. Kiba pule kita kiwei ki lain. Mar shu dep pule mynta khot hi nangtei napoh phareng, ki trei shapoh Dubai, ki trei shapoh phareng. Bad ka jingdemand kaba shyrkhei. Bad ki ïoh tulop 45, 50 hajar shi bnai mar shu sdang. Te ngi kwah em ban kyntiew ïa ki khun samla kumta ne ym dei? Ngi hap ban ai ka lad ïa ki khun samla ki jong ngi. Te nalor kata ngin sa wanrah ki academy ruh. Na ka bynta ka football academy, ka sports kumba nga la ong ïa phi mynne. Ka long kaba donkam haduh katta katta, ka football, ki sports bapher bapher. Nangta ka academy na ka bynta ban ai ka jingpyntip lynti, ban ai jingmut, ban pynkhreh lypa ïa ki khun samla ki jong ngi ban thep ha ki kam jong hapoh defense sector. Ha ki kam shipai, ki kam BSF, ki kam army, military, navy, bad kumta ter ter. Kumno ban thep kam, kumno ban pynkhreh ïa lade, kumno ban kilan met ïa lade. Namar hangne Mawting la ïakynduh ki don ki ex-servicemen. Nga la ïakynduh, nga la ïakren bad ki. Nga ong ap nang la jop. Ngi hap leh ei ei na bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi hap ban wanrah ka jingja academy. Ba ngin plie kita ki lad lynti ban ai jingmut ïa ki ban pyntip lynti ïa ki khun samla ka jong ngi. Ba kin nang kumno rukom ban thep kam, ban approach ïa kitu ki defense, ïa ki ban thep kam, kam pulit bad ki kam defense sector bad kumta ter ter. Te mynne nga ïohi ïa ki khynnah kiba shad hangne. Ka pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga bad ka wanrah hapoh ka jingmut ka jong nga ruh. Ban na la jop ngin sa wanrah ka jingja program ban wad ban lap ïa ki talent ki sap ki phong jong ki khynnah lyngba ka Mawhati Got Talent. Dei ne ym dei kumta? Ngin wanrah lyngba ka jingja program. Ngi don ka Meghalaya Got Talent, ngi don ka India Got Talent. Balei ngi hangne ngim lah ban wanrah ïa kata? Ngin wanrah ïa ka Mawhati Got Talent, ka jingja program kaban run da ki professionals. Bad ngin wad, ngin lap, ngin identify, ngin wad ïa ki sap ki phong kaba ki khynnah ki don. Bad ngin nang ai kein ïa ki ïa ka lad ka lynti jong kitu ki khynnah kiba don ïa ka sap ka phong ka jong ki. Te kita ki dei ki mat treikam kiba nga kwah ban leh na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, lyngba kata ka youth policy, ki youth development program bad kumta ter ter. Te ngin sa nang ïatrei lang na ka bynta ban ïa kyntiew ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ban kren ïa ki mat treikam kan ym kut shuh ha kane ka por namar ba ngam kwah shuh ban pynjrong, ba bun ki la kwah ïa shah ba hang tip. Ba bun la kwah ïa shah ba hang, la kwah ïa rwai ba hang. Te ngam pynjrong. Te hynrei nga sngewbha ban pynsngew pat ba phi la ïohi hi ïa ki jingkylla ha kine ki san snem kiba la leit noh. Hapoh ka jylla hi baroh kawei bad ha Mawhati constituency ka jong ngi. Ngi la ïohi ïa ki jingkylla. Ngi la sdang ban kiew ïa ka jingkieng jong ka development. Ngi la sdang ban kiew ïa ka jingkieng jong ka roi ka par ha kine ki san tylli ki snem kiba la leit noh. Ngi ka jylla ka jong ngi ngi la don 50 tylli ki snem ngi la dep dap. Bad kaba isynei ka long ba kito ki 45 tylli ki snem ngi la shah ïehbeiñ, ngi la shah ïeh raitong. Bad ka la don ka jingshim sting bad ka jingbym kitkhia lyngba ki sorkar kiba la leit noh. Te kumta ngi sah dien, ngi sah dum kiba bun ki bynta. Te don bok ba lyngba ka jingwan jong kane ka sorkar te ngi la lah ban wanrah shibun ki jingkylla. Te mynta ngi donkam ban pdeng ban kiew ïa kane ka jingkieng. Ngim dei ban leh kumba lehkai duh duh kumba ong i Babu Mathias mynne mo. Nga sa kren ïa kane na ka por sha ka por ba kane ka election kaba mynta hangne ha Mawhati constituency ka jong ngi ka long kaba donkam haduh katta katta. Lada ngi bakla ngin sa long kumba ngi lehkai duh duh, ngi poi sha shyntur pseiñ, ngi hiar biang sha trai. Ngi la sdang ban kiew ïa ka jingkieng. Te wat ai lad kein ba ngin shah muid bad ngin hiar biang sha trai. Wat ai lad ïa kata. Te lada la hiar sha trai ngi hap leh kumno, kynruh khrok shi khrok, khrok shi khrok. Kiew shuh. Mih tang wei tang ar lano ban kiew biang stage shalor. Kan shim por. Bad ka jingma ka long ba lehse ïoh ngim lah shuh ïa ban kiew ruh lada ngi bakla re. Na kaba ngi la kiew mynta ruh nang hiar pynban. Na ba la hiar arsut te la poi. Ka jingeh na ka bynta kita ki policy ki mat treikam kiba nga la kren mynne, ka mut ngim lah ruh ban leh. Mo te dang don shibun ki kam kiba ngi dei ban leh. Kane ka surok kaba sah napoh Sonidan shapoh Umsiang ka dei ka surok kaba donkam haduh katta katta. Bad kane kan dei kaba nyngkong eh kaba ngan sa shim. Mar shen jop hi ngan sa leit kyndang ïa ki file kaba dei na bynta jong kane ka surok. Ngan sa leit kyndang ïa ki file. Na bynta pynurlong ïa u surok. Une u surok u long ba donkam haduh katta katta, ngi ong uta u strategic road. Uban sa donkam na ka bynta ki commercial activities, ki economic activities jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka khaïi ka pateng, ka kamai ka kajih kan sa kiew. Baroh shi katta ngim sngewthuh, ngi ong u surok u dei u bad lum jong ka ïoh ka kot, ngim sngewthuh. Namar sniew palat, la 15, 25 tylli snem, khrok shi khrok ngi ïaid khor shi khor, te kumno sngewthuh ma. Te phin sa peit, kynmaw ïa kane ka ktien ka jong nga. Ynda ba la dep une u surok, phin sa ïohi ba u dei shisha uta u bad lum jong ka ïoh ka kot. Phin sa ïohi ba ngin sa kiew ha ki liang baroh. Te namar kata une u surok u dei ba nyngkong eh uba ngan sa shim khia, uban connect ïa ka Assam bad ka Meghalaya. Namar shatei shapoh Assam, shapoh Jagiroad kan sa mih ka metropolitan city. Hangtei yn sa wan ki corporate, ki company kiba heh ba heh, ki office sorkar kiba heh ba heh, bad kumta ka connection bad ka jingkhaïi pateng bad kane ka jaka jong ngi kan sa kiew. Te namar kata hangne hapoh Mawhati constituency ngan ong ïa phi, nga la don ka jingïakren bad u Sir Conrad Sangma na ka bynta ba ngin pyn-upgrade ïa kane sha ka CHC. U la ong hawai, tang ba na ka daw ka jinglongkot jong ka por, te ym lah shuh ban pynurlong ban buh mawnongrim hashwa ka election. Te kane ruh kan dei ka mat kaba hakhmat eh na ka bynta ba ngan upgrade ïa kane sha ka CHC. Nangta de, haba ïadei bad ka jingnang ka jingstad, ngin sa wanrah ar tylli ki college. Nalor ba ngi la ïoh ar tylli ki skul bah Eklavya kaba dei na bynta ki tribal beit. Kata ruh ngan sa khyndang ïa ki file ynda haba nga la jop ba ki kam kin sdang noh. Bad nalor kata ngi donkam ïa ka college. Ki khun ki kti ki jong ngi ynda la pass ïa ka 12, hap ban leit sah ïing wai sha Shillong, sha Nongpoh, sha Umsning. Ka ktah ïa ka jinglut ki jingsep jong ki ïing ki sem ki jong ngi. Ka bai wai ïing kaba rem, ka bai bam mynta kaba rem, da la phiah ki uja, da la ktah ïa ka jinglut ka jingsep. Da don ka college hangne hajan, ka mut ka pynsuk, ka pynduna ïa ka jinglut ka jingsep. Te ngi donkam kawei la kumno kumno ha Mawhati, Umsalait bad kawei shatei sha Mawlasnai. Te kine ki jingdonkam kiba hakhmat bha. Te ngi dang duna ha bun ki bynta. Namar ba ki 45 tylli ki snem kiba la leit noh, ngi la shah ïeh beiñ bad ngi la shah ïeh daiktong bad la don ka jingshim sting da ki sorkar kiba la ïalam ïa kane ka jylla ka jong ngi. Te kumta, nangne shakhmat ngi dang wanrah shuh ïa ka jingkylla. Te ngi i ba ngi don ïa ka jingkyrmen hapoh ka jylla baroh kawei bad ngim artatien ba ngin jop, ba ngin poi sha ka 32, 33 seat, kata dei kaba duna. Ba lada ngi biang lei ngin poi sha ka 35 bad 38 seat bad ngin sa synshar marwei. Bad phin sa ïohi ïa ka sorkar kaba skhem kaba khlaiñ ynda haba ngi la ïoh ban thaw sorkar hi marwei. Bad hangne ha Mawhati ngam artatien ba ngin poi sha ka thong jong ka jingjop bad ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Ngim artatien ba ngin lah ban wanrah ïa ka jingkylla na bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kane ka party, kane ka party riewlum, hapoh riewlum, ba la seng da ki riewlum Khasi, Jaiñtia bad Garo. Bad ka dei ka party kaba tieng burom ïa U Blei. Ka don ka jingïashaniah, ka jingïaburom markylliang hapoh ka party. Phim ju ïohi ban don ka jingïashrut, ka jingïadait para leader. Phim ju ïohi ban don ka jingïaknieh tiket. Kiba ïalam ïa kane ka party ki dei ki riew don burom, ki riew proh jingmut, ki riew proh jingpyrkhat bad ki riew shaphang. Kaba kynthup naduh u ex Chief Minister ba don burom jong ngi, Dr. D.D. Lapang, uba la ïalam ïa kane ka jylla jong ngi da bun phew tylli ki snem. Ma i ruh i don ryngkat lang bad ka party NPP, ryngkat lang bad ki doctor, bad utu MP Rajya Sabha jong ngi, Dr. W. Kharlukhi, bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Te namar kata ka daw kane ka party ngi la sdang ban ïoh ïa ka jingshaniah na kiba bun kiba lang ba kane ka party ka dei kaba don ïa ka jingkyrmen, kaba don ïa ka ideology, ka mat treikam kaba biang na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad na ka jylla ka jong ngi, na bynta ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Te phin peit kiwei ki party tang shu la kham ïa bun leader hangto, la sdang ban ïa kiew ha ka jinglong leader. Te la sdang ka jingïaknieh bor. Ym lah shuh ban ïatrei lang ha kajuh ka sem. La ïa tyndung, la ïa dur para ma ki hangto. Haba kut mih noh, seng noh da kawei party. Te katno tylli ki party riewlum kin mih ban synshar ban ïalam ïa kane ka jylla ka jong ngi, kaba pynpharia ïa ka jaitbynriew bad pynrung ïa ka jingsuk bakla ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Uwei ka jingmut da kumwei, uwei da ka jingmut da kumwei, ka pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Te katno phew tylli ngin nang ap, ngin nang khmih lynti ba kine ki party rit kiba shu mih kawei hadien kawei kin ïalam ïa ka jylla jong ngi. Kan ym lah ban long. Hynrei kumba long mynta, kane hi ka party ka dei ka party kaban wanrah ïa ka jingkyrmen hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te hapdeng jong kine ki baroh khoit, ka jingkawang maw, ka jingkawang ktieh ïa ka party ka jong ngi kam dei shuh ba kai. Te shaba don ki meeting, naba sdang shaba kut jong ka meeting, ki la miet tang ban kynthoh ïa ka party bad ïa nga. Ha ka jaka ban kren ïa ki nongrim ka jong ki, ki mat treikam ka jong ki, pynlut ïa ka por naba sdang shaba kut ban kynthoh ïa nga. Ka mat treikam policy ban kren ïa ei. Good, good. Dei ne em dei? Yes, good. Te ki kawan kti haduh katta ba jingshisha nga ngam ju kham smat ban kren pyrshah ïa uno uno ruh lane ban ïa kren ban ïa dait bad uno uno mo. Tang ba la bit kti palat teng teng hap kynther hi. Mo. Tang ba la kynther kata ki kawan shi kawan la bit shi bit. Bit shi bit kti. Te kawei ruh ki ong ïa nga ki pynsngew mynta kylleng sawdong ka Mawhati constituency ki ong wat shaniah ïa Bah Shemphang. Bah Shemphang dei nongwei, la la jop un sa phet, un sa ja noh nangne. Te kaba sngewsih nga sngewmong ba ki ong nongwei ïa nga te phi para Khasi. Dang dei phar bang kali lane phar Bangladesh nga te hoi kan mo. Ha? Te kita ki briew ki ïeng ha ki platform, ki ïeng ha ki rynsan ki ong ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi ïeng na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te hynrei kumno ki kren kumta ka kam pat long da khongpong. Ïa nga u para Khasi, u para doh, u para snam ong nongwei. Good, good. Hano ngi ri ïa jaitbynriew kumta. Yeah, kata. Yeah. Kata dei u khong sngewmat dei ne em dei. Yeah, yeah. Dei. Lada ri ïa jaitbynriew te ma nga ruh para doh para snam te balei kynnoh nongwei ïa nga. Mo nga ban long dei ne em dei. Te phi te ki ong da la jop un sa phet. Namar u dei nongwei, hynrei ngam dei nongwei, ba jong nga la pom tngam. I pynduh, i pakna klement mynne i don nang ngi. Dei na pom tngam. Nga poi shongkha, dei pom sning. Nga la sah 27 tylli ki snem. Te don ba ong ruh na, oh, shna ïeng tang mynta por election. Hynrei nga la don 27 snem ha pom sning. Te ki jingkynnoh kiba kum kata. Ki ong ba un sa phet noh, phi khie leit wad ïa u. Hynrei ba jan tam mynta u candidate ïa ka constituency dei ma nga. Khie leit wad shatei sha Lawsohtun shapoh Kensesri shapoh Bishnupur phin da ïalap ïa ka ïing jong ki. Nga ta pom sning phi kylli ïa u phi la lap. Te kumta ki ong ba un sa phet, te nga ong da phi beh ruh ngan phet. Lada phi beh nga ruh ngan phet. Nga wan ban aiti lut. Nga wan ban aiti lut na bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Sa kawei ki ong ki pynrung pynsngewthuh bakla shi paidbah. Ki ong ba Bah Don Shemphang da la jop ruh bad remote control ba sa skhiat. Kata ruh ki pynsngew dei ne em dei. Phi wan ngai ïa paidbah. Ngin ïa bun kam ban wanrah ïa ka roi ka par sha constituency ne ïa bad remote control ne. Ngim don por ban bat remote control ïa no ïa no. Bad ngim kwah ïa ban bat control ïa remote control ïa no ïa no. Nga ruh ïa kiwei em, kiwei ïa nga ruh em. Kin ym lah ban bat remote control. Nga don la ki mat treikam kiba khlaiñ, ki policy treikam kiba khlaiñ na ka bynta ban kyntiew ban ïalam ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngin ym ïa bat remote control. Hooid ngi don ha kajuh ka party, ngi don ïa ka jingïeit, ïa ka jingsngewthuh, ka jingmut. Na ka bynta kumno ba ngin ïalam ïa kane ka jylla bad ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka bynta kumno ban wanrah ïa ka roi ka par ka bha ka miat ha ki constituency ka jong ngi. Ngi don ha kajuh ka party, ha kajuh ka ïing ka sem, ngi don ïa ka jingïeit, ïa ka jingïaburom markylliang, ïa ka jingïashaniah bad ka jingïatreilang na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te namar kata ka daw, paidbah ba ïeit, wat shah ïalam bakla ha kine kine election. Ngam sngew ei ba ki kawang ktieh ba ki kynnoh ïa nga. Namar ba nga long briew ba ïaishah. Nga long briew ba ïaishah, ngam sngew ei ki mat ïa kawang ktieh katba mon. Te tang ma phi paidbah ba ïeit skhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Namar ki mat ïa kawang, ki mat ïa kynnoh 30 jait. Ngam sngew ei. Ha ka kot. Ha ka kot. Ngam sngew ei. Namar ba ka jingïaishah, ka jingsngewrit, ka jingïaid tip briew tip Blei kan dei ka stieh kaban ïada ïa nga. Te nangta paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi ba wat ai ba kane ka vote kaba kordor ka jong phi ba kan long ka vote kaban lehnoh, kan long ka vote kaban wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen ha kine ki san tylli ki snem kiban wan. Ai ba ka vote kaba kordor ka jong phi kan long ka vote kaban kyntiew ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kaban wanrah ïa ka jingkyrmen, kaban wanrah ïa ka jingjop, kaban wanrah ïa ka jingkmen na bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te nga buh ka jingkyrpad, ka appeal ha khmat jong phi iwei iwei ba don hangne bad kiba ïohsngew ïa kane ka jingsawa. Sngewbha to ngin ïa kylla thiah, ngin kylla dem. Kiba sem jor ka jingmut ka jingpyrkhat pynskhem. Mynta ka sngi ka la dei ka dak jong ka jingjop. Dei ne em dei? Ngin poi pyrkhat ba kat nalor ba ngi la pynduna ki kali namar ba ngim ïoh bos shuh ba la don ki election sha kylleng sawdong. Hynrei ba ki phew hajar ki la poi shane. Bad ngi ïohsngew ba haduh ba don u nongong sha kiwei pat ki meeting ba ka rally kaban sa wan ïalam briew napoh Jowai. Ngi tang ngi paidbah constituency la jong ruh la pyndap briew ne. Tang ïa ki nongkyrshan ki jong ngi bun kiba pat lah ban wan. Ngi lah ruh ban pyndap kali. Namar ba ki bos la buk ka BJP, la buk kiwei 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 ki jaka. Te ngi duna ki kali, hynrei katne phi dang ïeit, katne phi dang don ka jingkyrshan ïa ka party NPP. Te kane ka sngi ka la dei lypa ka dak jong ka jingjop. Te pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Wat shah ïalam bakla, wat shah thied. Hynrei to ngin ïa ïaid lang, ryngkat lang, ngin ïa ïaid ïa kane ka lynti na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla. Bad ngan sa don ka jingtreilang ryngkat ryngkat bad ki khun samla ki jong ngi, bad ki longkmie, bad ki riew rangbah, ki riew shemphang, bad kumjuh kawei ka mat treikam ka long ka jingïatrei ryngkat ryngkat lang bad ki rangbah shnong jong ka Mawhati constituency ka jong ngi. Ngan sa don ka meeting, ngan sa don ka meeting kaba shisien ha ka 3 bnai lane shisien ha ka 4 bnai ïa baroh ki rangbah shnong, secretary shnong jong ka Mawhati constituency baroh kawei. Namar ba ngi donkam, ngi donkam ban don ka jingïatreilang ryngkat ki rangbah shnong, ki nongkitkam shnong. Namar ma ki, ki rangbah shnong, secretary shnong ki long kum ki MLA jong ka shnong, dei ne dei? Ki jingdonkam baroh phi leit lut sha rangbah shnong. Te namar kata ka daw ma nga kum MLA ngan sa treilang bad ki para MLA jong ngi hangne hapoh Mawhati constituency. Te kynmaw paidbah, wat nym bakla. U number u jong nga u dei u number ba hynñiew ha katu ka machine. Bad peit bha ïa utu u symbol jong ngi. Wat pynleh ïa ka vote kaba kordor jong phi. Peit bha, u number ba hynñiew u dei u lucky number jong nga. U number ba hynñiew u dei u number donbok jong nga. Te khlem pep khlem artatien ngin sa jop beit ha katu ka sngi bad ngin sa ïoh ban shad kmen na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ta. Te ngan shong noh, ngan pynkut noh, te nga ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba la poi shane ka jaka mynta ka sngi. Leit sha la ïing sha la sem da ka jingsuk ka jingsaiñ, da ka jingjai jai, poi suk poi saiñ sha la ïing sha la sem. Bad nang leit ban nang pynroi. Leit da ka jingshitrhem ban nang pynroi, ban nang khot, ban ïawer shuh shuh ïa ki para shnong, ki para thaw, ki paralok, ki parajor, kiba ha ïing kiba sem. Wan, ka por ka dang biang. Wan noh bad ngi, namar wat nym bakla lynti shuh, mynta ka sien ka dang dei hi ka pali jong ka NPP. Te kumta, khublei shibun, khublei shibun na bynta ka jingsbun bad ka jingshahshkor ka jong phi. Nga i phi la shong khop na bynta ka jingkren ka jong nga. Khublei shibun, shibun, nga ai tang ka jingkitbok kitrwiang ba ngin ïoh ïa ka met ka phad kaba shai kaba khlaiñ. Khublei, ngan kyrkhu ïa ki kam ki jam, ka rep ka riang ka jong ngi kan long kaba seisoh bad kaba ïaid beit ïaid ryntih. Bad U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh iwei pa iwei, U Blei un kyrkhu ïa ka Mawhati constituency. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ta. Ta, ngan ong lai sien ha ka kot mo. Ta, ngin ïa lang ban ïoh ïa ka energy. Ai ba kane ka madan bad kane ka shnong Mawhati kan sawa kawei ka sur, kawei ka dur ha ka kyrteng ha symbol jong ka kot. Te ngan ong lai sien, ngin ïa lah eh, ai ba kan sawa kane ka shnong Mawhati, baroh kawei ka Mawhati constituency ka jong ngi kin ïohsngew ïa kane ka sur kaba ong, ha ka kot, ha ka kot, ha ka kot. Khublei shibun.